Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP hakakat South Kalalingkon kala dawa nakasorkar bakan Mardor ki Senjam banweng ki babun ki jingduna hapo Shillong Civil Hospital ki balakta jore ki pajba kamtam mi ki tu ki bawan na ki dongyeng ki baduna hakayo kakon bat ki bashania pura hakani jaka hospital banyo jing sumar hadien ka jinga kendu ya ka medical superintendent hadien ka jingyo jing ujor na ki pajba halor ka ni ka benta u president ka seng u ba don DC khongsit habakren shakilat thai kubor ulapan pau ka jing kia ka bajur halor ki babun ki jinduna hapo ka ni ka hospital ka jing penyo e kila jing sumar ki babyang kadai ka hok jong wei pa wei unong shong shnong ka jela kumta ngiken tu jor ya ka sorkar bakan bu hakmat e akatanat ka koi ke kya namar ki jaka sumar ki bambyang ki kta jor ya ki dok ki suk ki bashani tali ha ki jaka sumar sorkar ni dawaru naka sorkar bakadai ban Mardor ki Senjam ban weng ki ni jing e naka benta ka bit ka byang bat jing mantoy jing ki nong shong shnong ga jela pen pau ba dondi u president ka FKJGP upentip ru baha ka ni ka jinga kendu ka medical superintendent kala pentip bagi bor penya jong ka hospital kila dapan wanra ya ka machine MRI nadu usnam arjar khatpra Henry hadu menta 4 satya ban pentre kam yaka na ka jingkren jong medical superintendent ngim sola modur balada kum kini ki machine ki badan kam kim dan haka civil hospital ka badan haka nongba ka jela ka e ka jing shakri haka liang ka koi ka kya ka bangi kmidenti haki thai nong kandong jong ka jela uloong na luar kata uloong ru bana ka liang ka medical superintendent kala pentip bahadian balapan kan riak no eki pathologist Shaganesh Das Hospital sham na shim kya banthong bujuli hapo civil hospital but day na kata ka daw ba sham na la banne eki test pathology hakane ka jaka sumar ka medical superintendent kala kdo ru ya ka jingduna ki nong tre kum ka daw jong ka jingbom la jong ka hospital ban penbit penbyang ye ki jing ujor ki ba man kasngi na ki pat ba ling ba ka sinduk jing ujor ni ki complaint box ula benrap shushu kum nakal yang keseng la yo jing ujor nak ki babun balang ki podok paslam pai ba ki ba an pesngo si keseng ba kadun kata ke jingduna hakal yang ka jing kom sumar hangni ko ka civil hospital Shillong nakal yang keseng kum ka ban pen wat ya jing sisa bedal di kum ki nongelam lawan hi banyak kendu ya i medical superintendent jadi additional director mah jong ka civil hospital tinggal yo banyak kendu i ban ya thu i kita ki jing snow ka ba ki pelayo kita ki jing snow yang i keseng kum ki nongelam lagi pat ba pun balang te ngi hing la banyak kendu i bang ayo ka jing pesai ni i bat ka jing pesai ni i ka ban kong hi ka long ba ka ban kong hi ka di hapalong ketika MRI kani ka MRI testing machine nadu arasa kakra ka long non operational te ngila kali ba la person em sa sarkar nakaleng jong ka kani ka civil hospital ki incha jong ki ong ba nadu arasa kakra ka pentip sa ka sarkar re hadu antaru ya kani machine empala banwanra na gestol hangni te kadi ki e jing e ka ba khraw ki pat ba no sosong jong ni kamtam doan na kalong yin ka ba duna ma ha ka ha yo ka kon te da kum ni machine hangni pot nong ba Shillong hangni ki sumar ko hospital kamdan tingin community sa pa kumno pa sa ithan ng kandong na SPBB district te haba aro kalong ma nakaliang tu is bila kali nakaliang is tenan la pensai ba bali ya kani ka cytology test kamdan hangni jadi nakaliang ju i ong kadan ten dai nakata bala transfer no dai pathologist mo sapo Ganesh Das Hospital hadu menta ka sarkar kampat wan ra replacement lagi wei pan benwan hospital te kani ko dikwei katas ka ba khamram ka ba ki patba jangi ki kendu sibun jingi la de wan man sumar hani dari kinyo pan tasi kani katas hangni poka civil hospital te kamju ru ilai kran phang mo yo makidon sibun ki complaint box beli ni hawan himangi pan pesno ini ki jingi patba nakaliang superintendent yang ma dai nakata ba duna plat kita ki nong tray shortage of staff umla tangman dai man collect ya kita ki daradon kita ki complain letter sapo ki complain box umla beli sim nama ba shortage of staff
kita ki kapa ngina kaliang jong ka seng ngiyok sko ya ka percaya jong i MS dep sakawai ru habadi bakali ka dialysis mo kalong ba hot machine kidan kila long machine kidan ki ban le ka test dam ta ka tung ke jing don ki ta ki patient re de na kata bo juna ka space machine kila ban don san du tuli re long operational ta ala tuli namar ba ki space ki dunatam de na ta kadao ka pa ngina kaliang ka seng ni ka pon ni pa ko jing so diaw ba namar ba ka jing sumar nam ta ka ka kya ka dei ka hop jong man la nong so snong jong ni ka jala ka jong ni de ngangit scam ba ka ka kya ka dei ka ba khmat do ka ba man la ki long yeng ne pardok pasnam jong ni ki don kam de ka pan kontribusi ka sarkar ka ban phai khman saka yot ya saka ka kya swa nim kong nim shap e ba sa page ya ki wi banta hadien namar ba kani hi ka ta sha khamata mi ki long yeng duna ya ka yo kon de din takadaw kabangi hi na kaliang ka seng ni ha kari kubor sa sarkar basmo ba hagi ki jingduna kabangi na kaliang ka seng nilam hangni po kanong ba shlong hani po civil hospital bagi jingduna ka buon poklat nam ta ki nongpang ki jong i bagi nyo ta ka jing sumar ka hok jing sumar ka jong pi ka ba na kaliang ka sarkar ka de chim khia bat ngi na kaliang ka seng hiru iwan akan ka por ka bamenta bangin kami ya ka ni ki jing sumar hani po nongba shlong po civil hospital ladang ni kini ki jingduna ki don hangni po hospital kai ka bangin community partnership district PSC ne CC hakini ni district hani ki jala ni de kani ki khubor sarkar bang sobha bakan phai khman sak ka khya hakini po ka ri hasi ridom jatia ka ni ya ka MRI ni ka dei magabenta ba 2018 namaga snew dan kijing thot na ki dan ki problem ki ba ngimla ban rectify ti ngila pha ngila complain le tina company pi ong ba ban repair ka to kan chimpor ba ka dor ru kala long beyond ya ka you kan no kan long bible so kan economically la da repair na ka ta daw kila propose ini ban ngin condemn no ya ka to te menta ka de in the process magadan ka proposal ba ngin yo kawi ka MRI machine na ka IOCL Indian Oil Corporation through CSR method te menta ka process ka nangnya ya ka tu nda process te maybe within the short time thai nomor ka order ka proposal jong ka government ti menta karangnya ada MMDSL tikila pan ya ka ujuni willingness pengen use ni menta machine tinggal ti menta ngindang proses ngindang apsa kang setengah order na MMDSL lakin procurement ini kin pa yangi so ngindang up ya ka city nanti regarding ka dialysis ti ngidang kembasan tali ti functional di menta dialysis teng ka workload nga try kala sulong kambon ki staff kila long overwork mangila ibon pra kini kidney failure ki on badan kam pan ko snam te na ta dan teng ni hapan refer sapa bom la kiar long teng dang nimla ban ai tarik ba kam pluan ma kitu te kidan kam wot ban yo ban pan ko snam advice kin long kanam long compatible kin dak la ki pula ke urea ka ba kidney jeni udegan pan ko for that reason maybe ni haban refer some cases coba dengan la suban take up kadang santali working kadang proses kita hiki case man kasi lada kam biang ho nado ka supply kita wai ki teshin gum tu teng ni rumi sulong anxious nama boleh ni rumi ngim kwa bagi public can suffer the Russian dia persang hiban dia coordinate ban masa pesa higher up ban kiru kinya persang nem ban penbiang mo markan khamduna kami ngiru ndai at our level longkat ka ba ngitan ni pisa na gani ka society bangi ya ka bangim la ban yo teng ka don ka breakage mo ka ngimyo supply ini tai teng it happen nama ba miscommunication na ka in then anugin supply la some issues they don't hit teng mangit good ka supply
Ti wala ka taru dan society pada ni dan ifan kendiat kan soit ma bangi sim kendiat kan soit na ki pai ba ru kana bangi oban pen biang ke jina joki. Ti so far la daga datang ya short time ni la ban pen biang ni daga kamslem te long ka thut ye ni ru ne. Ti pang ta hi ka problem ke ban face la ka long term daga kamslem man min yo inti supply man ka nungin ka sham dai ti pisa ban ni yo na ki pai ba ni. Kat kum kajing dan kam jom kan ni ka IPA ke bungi ong na matangi ki quality assurance performance ni tingi la sang ban penbiang hi tu ki complaint box tin matangi dang ya persang bangin bu maybe nani sekman ngin hap hi ban pet ban bu pre specifically ki ban det kan lagi gitu bakin wan pen I sengi kumlongin address ki itu ki slip bagi ngin hap ule kan ke ai ke bagi ba mo ki face pengin la ban tackle pada ban pengbiang ki aging tu lah ki ba pada hospital gadon man ka por hina kan ni ga chiangi tho ni pentit na ta kada ki sasbang ban ya bersama pengbiang ban kiri ki tu ka MSRP khnong ni oban pe ke manpower lekini ki jeng pengbiang te nomor ki haban take up hi da ki doctors ki badai in that particular department ni lada ni ongka lab te kemudian ki itu ki doktor ki bapet ki lab kadang ke initiate naki te lada ki wan ra ya ki problem jung ki second ni ke che definitely in persang la ni penyarap ki what to do next ni kwa akin ban pen improve ya hospital mah kam tamban pen yang investigation te is our main goal in I treatment kumno lada nimla ban yo saya gas diagnosis kemudian mo ini depend lagi diagnosis hakini di diagnostic test kini as much as we can ti lada ki put up na ki different department definitely mangni ring hak ki ban yarap be ki long ban prosthetic kami take up it immediately staff te karban ong banduna elu haji sangim nomor menta slowly mabungidan ya kani MSRB kani medical kini service recruitment board kaba kita susna kemai deh dakjan tu ya ka problem juga staff ini no asbang hi ban ya ki le ban ni ban ngin pendap te ti kani kadang ya tam ta sisnan hi nurukin nurse para medical staff ni asbang ban deploy through contractual yang kita kat haduk kenda take up pada yang state government recruit full time tu sebenarnya